President ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association uba artikel dinos do ling ula theri menteri ka tanat jengok kai uba polling do dakba keno ba imat uba pol ula dan AA namar usngap menti ya ka jing ajing mut jong ka seng kani ka jingkren jong president ka EKM TTA ka de hadian baka sorkar kampatiaw ban khot dekran wat hadian bala penong ya ka jingya khi te alamayong naduk ka khandai tarik bandawa na ka sorkar ban thaw yaki an ban perking yaki kali turis manabar ban kamai lai lan shaki jaka jengok kai ki padan hagajala uba artikel dinos do ling hakasingi sajan kebadi kasingi bakhadu ka jingte lamayong ula penbena bah ka khat phra tarik menta ubnai ka seng kan penlong de kejingalang pat ba hamadan malki shilong halor bandang penjor ka jingdawa jongki na ka sorkar bat hakate kasingi anwan ki kunhun na ka lengki district uba artikel dinos ula ong pa ula de pha ya ka jingtho na du mensham snam ya ka jingdawa ka seng Hendrai Menteri Umsham la EA. Ula ong baka seng kala ajing mut ban thau no eka policy nak benta ka jimen toy kinong nya kali kamai ka jala Hendrai Patiaw bat ula keno ba imat Menteri ula ai baido bai shana EA bat I kumba uput tinghung penban ya ki banabat. Ula ong baka seng kala rai ban shim ka sinjam ban yakhi ka ba kamting ban penlong ka jialang pat ba ka bahe hamadan malki ban pen I ya ka jian teli jong kinong nya kali. Dengan ipai ngala ong naduk singi ong ba tin sobha ban thau no ik policy ibai dei hapring ya kitu tourist spot kibangi naka AKMTA ngila lipan naka wi kapor sya wi kapor ngala ibu kita kiti ngrei habang ngap ngapet imat don jingyo nong jingyo bai sana ne bai do imat uni menteri sokar jungi badi pek tourism department nas kawi pat kejala le si yo kadon kata yo si bat kadon hiru yu kata bali ban haban ban put tunghung ya kata ka jingkwa ka jungi kum kinong nya kali ibadina ka jala jungi hajing sya kum menteri bapat nang ba syai beste bosin syar bapat ya ka sabi ban sinsari kani ka jala ka jungi ladi ban hikai ke nyangki yangi ki tribal nyong nya kali ban kinong nya kali kamai barok koi ladi ban hikai ladi ban khot ban ong ba kalong kumta kalong kum ni henry uput tunghung ban upun tip ui kumba ui kumba u pun ai bor pun ban kita ki nongnya kali ban bar ka jala jungi ban long ka balak ro ka kin yo ban yu ingi haduk ka dak kejat nak li ru ui kumba kalong kumta man imat uni menteri don kita ka jingyo bai sana la ni bai do nang no kabanga mla ban tip henry ngasu ong ya kata henry bali ban pin put tunghung ya ke ka ba ngi kum ki nongnya kali ban negeri jala ni don kam bat ni kepat ya pi tang kata ya kata te kedi jing sisa bai nama ba ngila ai ya ketuka reminder letter insyaallah di ban puli la di penia bat ngani tu pi ko ong ba umla mo ko ong bang imla ban khot ya pi sagame ki jing ya keren kemudian ba ong ba ni ki asan ki badan hangin rupau kilong kumta 100% kilong kumta 100% kilong kumta ndai na kaliang ke jongi ladangi ong bangidan makana sakano kuno ka asan paper ke badan haki district ki jongi ni hap I bandan tangba lada kawai ka asan ka ong bangim tre kini kamat bat kawai ka asan pat kiwi ka asan pat yang ni tre kini kamat panya snok tilang te kawai ka asan ka bamdan ngim tre ban snok tilang ni ngim kwa ban kersian kini kamat kamat kapen I dak jing teli gen ndai hadu mentamane ka bangi don ni kini jengki hadu mentar ngimpat don rukum kata kasin gaban ong bangin don ban kersian kini kamat jengki jungi ndai baro ngilong teli melan bat ngilong teli ngia nginang ya pun baik manak sengi ya gitu kinong ilam paper bilang ke district jungi kiba khamsa jangai nak sor shilong bat kini kinong ilam kiba shilong ru kiba dan hais kasih helsi berpai inang don baik kecing ya WhatsApp bat ki inang don ru kecing kendu itu kan ki pi hakaliang ka sorkar Meghalaya hi ka balai lam ya ka lakam sensyar ni lembaga MDE itu peringkat bat menteri berdipek ya ka tourism department bak polling ko pi ilakan sayang tu lada kipai pa kisnguk thu bat kiyo ban bat ya kejingkran go jong I lapan pau syai hang ni baka sorkar Meghalaya hi kamkwa development ban ni ban penbit penbiang halor ki badai ki hospital lani haki jingdon kam jingkuli bat kumta teter lada kipai ba ki jong gabrih nyo trap ki sotu ya kan ni kentian ke bau menteri ulak pensyai ni wong ma ni syania hospital na asam ni syania kita extra ki bun ki jing syania lapan pau syai kedar hang ni
ba ka sarkar Meghalaya kam tre ban wara ya ke development ke jela Meghalaya kadang kwa be ban ban shim lani ban pha ban penjenjari ki pat buri nyu trap ban hab ban pulut ya ke pisah ngan ai nuksa kum ke hospital ni hab ban pulut iki bai kini ki parad do prasnam ji ba le chi chapo gohoti ki hab ban de sep ikali borok sisngi san ru hajar ya ke turis taksi lani wala ada kilai te kari simat ru ka umpniang kal alut imat ba kan ke sarkar kalap pausai lembai menteri sarkar bari pe tourism department bai imtre banwan ra ke development ha kan ke jela ka jungi ila kami ba kan ke sarkar ka depend bai na po asam ya ki par khoj ki padan ki bari ki jingnon kam ba ki jingyo nong namta ka jela jong state ka jungi lada ide sisai ku bangalapan hakini kesngi katiyo baldap katu khandai trik ngala ong ini kentien ngong balada dei sisa kinom sisar ki bala start ki ba nang ki ba tip sap ban puli ya ki pro ki dei maki ki bala kita ki bala tip sap ya ki ban tip la kila ham start maki ban nyingi ki nong nya kali kamai hoj ngam ong ban ben ni kin nong nya kali kamai wat hanga lada pi ong ban ben kho lani pin keno yo tribal kali hi ba dei nong nya kali kamai hakini no ki kali ki ba he pe ki ban pok jala jungi nganda berngem bat nganda wat itaru bat kawi galong ba pi ong ba kadon kumbo ong kadon kata ka ban hab ban sange ban yu te udi ban pech wa ke nyeke ke bangi la pha nadu min snam ga arjar apply haka arpundai tri ngila mi shu kani ke snam ru ngila ban mi lai sau tli ki sti ngila pha ka government da ka jing jai da ka jing tip riu tip lay kum kita ki tribal ki ba dei na ka jela ba ka state Meghalaya nang bandai ka por puram henrei kum imentri bala nang ba start di ban puli ban tip ke ba ni long sisa ki tribal ki ba kuno ilawan em da ka akor puram ilawan em si banyak keren henrei habai phai sa kata ka bong ba im tip kamot ka song ka de ka ba im tip mi ka dei ba tip ha tip lut ru tang ba ka dei ba tang ka jing ai dau ka jong imentri sarkar bari pai tourism department kai baga jelah jungi kamla banle te ko mengal ong to sngi haba pidan ha ka bor sinsar ya ka jelah jungi pidai mapi kita ki minister ki badi ban kmi ban pej ya kani ka state ko jungi ka balong ya kinong song ban don ka jingyo nong ya baro kinong song jong ka state ka jelah jungi te lada pidan kamon pila te ban khot ingi sakata ka kami jingi kren ban persyang ban ong ba tung nyawan no nginya kren no ya kata banta hi sikim kila what nang thina po sikim na oru salu kidang pun ngi ki member jungi ba ni don kam ngin support ipi bat in sa ai ru ya kata ka jing punchai na kaliang juki bang gidei ban le kum hale sikim lada kidon hi kamon kilai ban le beli kim lam le ka sikim gadi ke berit ke Meghalaya lemba kalanga dei na ndrei ka sikim kala bali ki jala Meghalaya kamla bali kini ki kinong sinsar no kinong sinsari ka ri ba ka jaj menteri jungi ki basong hang te po sekretariat kimla pi ngila ai ki kala kam ka bor ban kin sinsari ka ri ba ka jaj menteri te trei kata ka benta ban yo nong song borok khoi jong ka jala jungi ken la kalong ha ka thiet ka pet la kalong ha ka yo ka kot la long ha ka mai ka ji la kalong hanu ru benta ba khoi pen i ke nya kata ka lenti hai ka don kata ka jing yo nong nam ta ka state ka jungi but hai ka yo kata ka tourism department le ka bangi kum kinonya kali impat don ka gift ko bangin yo na tourism department ngai jungi ya do menta mane kum ki driver kali impat don ka gift bangin yo na ka jala Meghalaya ban ong to in persyang ndri ni kwa ya kani kamat ka bangi ong khang persyang ban perking no ikali ban bar thau no ik ain ki policy mardor hi ba ni yo ban kamai like luit mensim bangin num don show kum kini ke jing ki bangi sem kum kinong nya kali kamai kata ru ka jing perkhat na kaliang jong ka AKMTTA nila don ya kata ka jingmut kaliang ka jongi hungrai ni ong i shwa na marbalai ni kum kinong lambat ki jong ka AKMTTA ni don kam shwa ban persyang shwa di ni jingki ibarit bat kum bangan pensai pai ba hangi ru khengat na kaliang jong ka AKMTTA pai hadu kat ni kat kani kala poi ke por kamata hadu lai steng kampat don ke respon khendiat ru na kaliang government ha ka bai dei pat kani ki jing pendeng si lama yong ke jungi ke ba ipen pau ke jing sokhya na kaliang ka oxygen bat kinong ilam ba pher ki badan lain ka street ke jela ka jungi kum kinong nya kali kamai ki badai kinong ilam ki basir khai bat ki ba climb board ngani ong ipi kata ki kinong ilam ki basir khai sudah ki badan bat kani ka oxygen jungi bat ni don kumba menta life santali tat hadu menta sing ngila yo ban ya senrop bat ka oxygen jungi ban Christian ya ke jing ki jungi te ngila don kawai karai ka bangi ngi na kaliang ka AKMTTA bat ringkat bat kini ki life santali ki oxygen ki bag ai ki jing Christian jungi
bala ka sarkar tat hadu sibet tu la kam kersyat la kam khot kam respond tu ngila don kawi kamat kabangi kwa ban kam ai ke jing ki kam teng e su ban penyok sngau sa sarkar ban pen i ke jing teli jungi hang te hapok madan malki ya ke jing yalang ke jing yalang pajba ka ba he tam na ki driver berkhoj bat ngakerpat hani kapor nga sim kalat kanti balada kaliang ki nyong snong ki badai naga jelah ka jungi ba ngakerpat ki bakin wan sakate ke jingelang jungi ngin penyos ngowi ke jing e jungi bat hangtu menteri sarkar bat ka sarkar ri Meghalaya kan yu i ya kata ke jing teli jungi bat ngin pen i hangtu ki jubab ke bak hambiang susu